ngai kertengi kan ke jingkren kan ke po la U Trai umpat le phimla ban pynkhih ya ka ei ro la U Trai umpat le phimla ban pynkhih ya ka ei ro kata ke jingshisha na ke tin ke jong blai chwai kata ngai kublai phi we baro ha ke kerteng ke bathiang tam ke badan bor tam ke jong Trai nong panem jing Jesus Christ u Jisu ba panem u Jisu ba pynkhia u Jisu badap da ke jingsnai badap da ke jingai ai ya ke jim ke jongi hani ke por nga kwa ban puli na ke tien ke jong blai bat kata kalong ya ka ba ngin puli na ke gospel jong Marcos kene ke nong ke basao kene ke khot ke ba laipo kendai ke ongom ni haba ulas neng ti ulas neng ya gal ba ula ong ha ke duriau long jai wat ki sho kumta kata gal kala jem jai bat kala long ka ba jai ani kajing sunubang ka mga puli kini ka dekat kajing su tiang ka bala palat ngila puli hakini ki sngi menen bat menci sngi kumno ba ka eryong kelawan ha kaduriau bat kumno ba ki senran kilaya ani kilaya khuslai kilaya syakting ani kila Herman Sim namar ba ki kumba kanika jingyap kala ap akamut jongki ki pet u Jisu u yok tia akaling bat kyong balai mem sunyo yangi baga ktin ke jong blai ke tho ingi haba ula khete ula sneng yagal kabamut la dau trai udang tia kal ka khi be kata ka jingat phlong ro ka kenting be ya kata ka ling kisenran kila persangkat bakila ban lee in rei kampoi sis ero bagata de ke jingshisha ngikum kibreu ngim la ban lee la dangi ay ga babahatam la dangi persang ban ya dai la jongi kon ke jongi ban ya dai ka met ke jongi le ban dai ga yeng ke sem ke jongi la da U Trai umpat lee am kamentoi ngi ban lee la da U Trai umpat kerku de file kat bale ro kan mentoi kata ke jing trai ke jongi ladangi persang kat bangi persang ru ladau trai umpat le nginam la ban pynkhih ya ka ei ru manga aingo yu blai bu trai jungi u de trai u bale ya ka ei ha ka por ge jungu ba ka por jungu ka dei bet ka por ka babiang tading ta kwa banong fi ke ne sngi ke bam ta ngek bon ap deng jung fi fila duai fila yam fila lenyar ho trai Henry ki jing ki sa kum jo pi be kata ki jing dala ki jung ki khmat ki jong fi pi snow be kita ki jing dala ki jung ki skor ki jong fi bat I kumba kane kum jo ka long kum jo ka sa kum jo kwa ba no fi ke ne ke sngi ba mata la U Trai pat le phimla ban men khi bala U Trai pat le ka de piru ba pin up ba U Trai on le up Bonsin kum ki breu ngim la ban up bonsin kum ki breu ngim la ban ya sha tring talada ki bayeng ki jong fi kim pat kala lada de image jong fi ni pa jong fi ni men jong fi ki para jong fi ni ki mama jong fi la kim pat kala na kwa banong fi la pile kat ba pile ro am ki nom kala kan la U Trai ule siklet mat un su tune be sbak ni ni anda U Trai u khie ula sneng ya ga dagal kamut kal ke smutho yo Jisu ke yong ka smutho yo Jisu bat kita ki jingat pulung kita ki jingki ki smutho yo Jisu mana kwa banong fi kamdan kano hagane ka prothai ka banam smutho yo Jisu ka jinge ka smutho yo Jisu ki kso ki tho yo Jisu ki jingale ki tho yo Jisu banabo Jisu usneng kumta jai kababo ge thu angi gong haba ula khete ula sneng yagal barula ong hagado ya long jai bar kisho u Jisu la kren yagat tagal bagal kelas ngutu kaba skolu no galong balad U Trai kren yu bre muting thank you bre skuto leng be ki jingja ki ba ja ga jing yam jong fi dona pring jong fi fla de banya ble la kren fi ga to porman ka no Hindray fi klem soto ado mentaro wo ble nang panem fi namaru te fi pla pang na ga to
Pila de baniap. Bleu la keren fi. Re phim small tho. Kila wan ki jing ja ke im jong fi. But pila yu iru ya ka ti ke jong blai. Han re phim small tho. Na kwa benong fi ke ne ke sngi la do bleu la le ba ke im jong fi. La do bleu la keren fi. Ka de fi ban ka no. Ka bleu mak ta fi. Ka de fi ban pai no. Kumba ka ne ke eryong ka wan ban ya le. Bara bo jisu la keren ba ka long jai jai. Ka long jai jai ke no tin play. Ka long kum ta ya piru. Fa ai fin long jai jai no na do man ta. Ka ji im ke jong fi ka bla huri hura. Ka ji im ke jong fi ka bala long tang lang ka ji im ke jong fi ka bala ya mi shi sha ba ka ne ka pu se utrai ong ai long jai jai no pila be ang. Ong fi long jai jai. Ta de ta long jai jai no. Bar nge nai long sho kumba ka pu thai ka long. Ka pu thai ka re dan ta jing ki win sa da. Ka pen kul mar ki jmuch per khat teng teng bobon ki briu ki le da ga e da ka bagi tharai bi la dang a le kum ni la dang a le kum tai kle se kan ba ne ka ba nong fi la do ble le am or prasha man ne mo pi utrai kwa fi nin kong mo fin long jai jai mo pi ala da pi long jai jai mo pi am ka yin kan long jai jai la mo pi ku pa fim di sho ne pi ku pa fla e no ki kam sneer ba ro la ne mo pi ka kmi fla e no ki kam kai jong jingim sepe ka yin ka jong fi kan kala be ki kun jo fi kan kala ke ba ro ki ba ro ta ka yin kin kala lut kin long jai jai no pa ding ta snow wa ni ka ski bu trai kren ni pi kom ga long man ne o ble la ka ku pla de fi la pen im yu pi la le kamba ga jim jong fi bo la kren ni fi kala de yu pi ban yo snow no ek de ka tin ba de ga fin long chai chai no au tra ta de da na kin de shu ek jong ka prthai wan beach shu ek jong ka prthai man kwa na fi long chai chai buat na u tra u ji su u de bu jim no u long ba chai chai ban nge la fi long chai chai fin i yin ki cho fi long chai chai fin i yu ching em ki cho fi long chai chai ha ge baro kin long chai chai u ji su kren ke ryong kala ko no u ji su kren yu pi ro ni sni to ai ba fin ka ban nge try to ku fi lang ba ni ka khubor ka ba lingkot ara ni ka step ka man ta Bar nge video diang jingkir ku. leng ba ka ni ka jing kren wan ku slai ke ru ong trai ki sin ran ki ku slai op ki ya na kwa ba nong fi la da trai da na ka jing ku jo fi da le ro ka nam ja ka sni pi ki kun jo pi ki nam jot ka yin ka jong pi ka nam pa ki nam pra ka business fi ka nam ngam ka nam wan ka bas new ka jing fi la trai u dan ha kan liang ka jo fi u e u bala banile per sha pi nad mo ro ro u bala ban ben ne khla fi na ka jing ke jong blai but fla job no thiau ye ki e ro ong kim ki jong blai dau ta u bala e ni fi rom la nong ka ba pra ka de khot ka ba lai put nyu ka ni ka ta Henry gini ki AK baro ke ni jok tiao dauta ubala iet yang ni. E kwa banong ifi. Du chis Chris ni yob ye ke ching job. Hage ching em wicho ni kanum wan ke AK ba fin chat job. So itano num la ban job ifi jike ke num la ban job ifi ke jingele ke num la ban job ifi ki AK ki ba wan ban ye le ke jim job ke num la ban job ifi. So itano num la ban job ki kon job fi ni lok job fi ke yeng job fi unum la ban job. De ma pi ban job. Tadi tahu shek ting, wat kuslai, long jai jai. Nama putra ru ongi pi long jai jai. Ada kul air ke long jai jai. To ai fi long jai jai. Nado natasi. Long jai jai. Babu putra ru ki. Babu putra ru le. Fini ipe iki kambat. Haga ti pecho fi inya dua ini ke por mata. Try nga ingo imega ni ke por ke corridor. Ya ke bagayo ban kren ni ke Khubor hagi ni ki kon ki jo mega ni ke sui. Kene ke Khubor ko try ka long ban pynkhih ngi haba me mala hukum ye ga air bakan long jai jai ka long jai jai manga tip try ni ga way bala da me kren ka long bet try bala da me hukum ka long bet try bala da me le ni tip bakan ja bet try kan long bet try banga shania ame try ni kui ka tenge jame ngi nget ame ba try shangi eat ame try banga nget me le ye gi aka baro try haga por ga jame Kui ni khun je metra ke slai pala ama sim juga ko tra ke shulen abe
con ngai e bi Shillong a bi fidon ka problem ka kraw haga GM ka jong phi phi ka problem ngam te ka problem you need fidon ka problem ka kraw ba ka GM jong phi phim nang yo thia bor shimi men me people cut sa e ka ta ka jinge se la ban dei ka ram ka sha ka jong phi se ga ban dei ki jing pang ha ka met jong phi ki doctor ki ong ba phi vin sa yaw jisu ong wat kuslai wat shipti haba ka ta ye vi haba ngo hukum ye ne ka cancer haba lo hukum ye ne ka jing pang ba kan ria kan ria wat kuslai ka kan ka jing pang kan amla an pen ya phi kan ka jing ek kan amla men ple ra ni phi try on nga nga de pa jong phi ba nga de try lo ge jing em jong phi nanam sha ka bale ran kan wan thang jing em jong phi pla nga tanga khun pla duai pla ling a pla kuslai ru ring a don manga wong try wat ki kuslai na ka don o jong phi wong jisu lem ne wat ship ti duai ka ku fi ka duai ha ga teng jisu ni kamba man da sngi jing e baro kin long jai jai ki jing le baro kin long jai jai or kuslai ki khun jong phi or kuslai nu lob jong phi or kuslai ke ru try wong or ki kuslai na ga do ru ka jong phi nge ha tem jisu ga duai fi ka duai try ber khu fi yo ga bor bi chakri utrai ha tem jisu amen anh ngồi play mga yo banya kren pi ya ni ka po lem ba ni ka Khubor step in ye beteng biang la shai ka sngi ya ka jing kren na ka tien ka jong play but agani ka por nga kwa ban bitip ya phiru balada phim don ki jakalit chunu shano phim don ki jakara shakri shunu shano phila banwan shaka potternet ka jing khang ka potternet ka play na da jong fi ina ki jiseng shnong kwar nga por ka be ji step ka sngi try gum jubru ha ka por jan mi san biji haga sngi tra filan man chdi shnong kwar apor ga be jim step ni filan man shri Nongthymmai ka por san baji jan be pila banwan lo hai non ko por ki de je seng no jan man ka sngi ngi long che seng chne haga por jan be utra ko khui vinging se shem pikwa ga jing dwai vi kwa ga jis lok rok ni don ne ban chakri lemba ka tin jong bleber gi jing dwai na do ski ba ar sngi balam bat kum jor haga sngi sa jan jong ta yo blame ko koi pinga so itcha bang yo ban kran ye phi bang nge try ai bor phi ka ne ka sngi fin long ba ki break ki bakma try ko ko ba spon amen